Aku boleh fi barok ki be one sini Bible study kani ka por ka ba ngiyo man ka tayo ha kani ka sing thoding te aku boleh fi ka kateng ke jong try jing Jesus Christ but if you kom jo ki ba ngap kani Bible study leng ba ke YouTube channel jong ka balang te hoi na pedeng jong ini dan bilang wan yang subhai fi kebenaran takas ni, te nidang ya puli ka gospel Yohanes kelenong ka ba kandai, nilai puli sifang tu brio bomatla, nado mendang kha, uba siong ha ka wei ni ki khadop jong ka temple ban krong namar ba mdan jing trei u bon trei umla ban trei kum brio bomatla. But kumbalong ki wei ki para bomatla buana prenjuki ki krong ha ki khadop jong ka temple sakabar sibon ki bre ki wan ban ai yigi jing kenya jong ki ban niam but kumta ki bre ki ju ai ru yigi jing yarap yigi to ki ba krong ha ki phlau jong ka temple te nilai puli nado ko baning kong hado ko ba khan riu kumban syukur yang diat nyepet biang ketuk dekat ke bakat lai ngan puli terten ada bakat lai kilelam yu haki Parisi yau tahu berjumat la mencua te kalalong kesengi sabatan menbau jisu ula tahu ye tai sebok kendo bad bau lepen pet yiki khmat jong u namar kata kita ki Parisi ru de kile keli yu upat kumno ula yo pet ki khmat ulai tu tehaki ula bu ye sebok kando haki khmat jonga ngalalet betai la diru kumta ngayo ngayo imat anu kumta kita ki ban kita ki Parisi ki leong uni ubriu umlong no blei na ba sumari ka singi sabatan kuipat ki leong kumno ubriu ubopop ula bende iki kamba kat kini kumta ladon gejing prat ketien pedeng jongki kilai kelipat yu tau bomatla mami kumno me ong sepang jong u namar bau lepen pet yi khmat jong me teu yethu ulong yethu lupa takot bakat pram ndrei kita ki jiu kim yang sepang jong u bau la julong bomatla bat bau la yo pet ki khmat but hetat anda kilaya khot yagi kimi kikpa ki jong tau bo yo pet ki khman but kile kli yaki kidaong uni ulong khun jong phi yo bo phi ong lakha matla kumno te bomentau yo iman kita ki kimi kikpa jong kile thu ki but kile ong ngitip bo ni ulong khun jongi but balakha matla yu uru Ndri kumno bau yo imat mentah ngimtip lani wei balapan pet yaki khmat jong ngimtip hi ulabiang rta he ulabiang kerta ngimtip hi ulabiang kerta penyekli unyathu hi sepang yaladi kita kimi kikpa jong kilaya kren kumta na ba kila ye septing kita ki jiu namar kita ki jiu kila la yakut lupa balada uno ru un pla ye u bolong Christ on kentai no ye u na ka sinagog namar kata kita ki kimi ki pa jong u kila ong ula biang gerta penye keli u tong nya pulis wa hadu ni mo te ngala pulin do khat khat lai la ngila pet ye gitu ki benta khniat ko khat lai khat sau kat san khan riu namar ba kadon kejing yesno bat ke bangin na menta to ngi doi ko kpa jingi bhabneng ni aingu eme sesina try naga benta ni Bible study ko ba me penla ingi bangin beteng ban penong ya ka kum ka balang try Kenang ba try nginyo ke jing sempang ke ketien ke bakhuit ke jomi banginyo ke jing tei ke jing im ke jongi bah bangyo sngo ke ketien ke jomi
medan ban tripla ki donut ki mensiam ki jongi wat haki dekat met ki jongi rukunran ban wanra ki jingker khu ki jongme namar ka khtien jome kalong ka ba im matrai barhabangi puli khamtam ki ki bo trai jisu ulale kumbala tho do yonis u sunranu jong u hakani ka gospel trai rap ingi bagin sempang ki jinga kran ki ba la tho hangni khnang bagin la ban sngo tho ka ba kumno ka jinga dei ka ba sisha hapdeng jongi ki bolong ki jing thau but mami u bolong u blei u im try to kar khui wei pe wei na preng jungi hagani ka por kat mangi don hangni lambat ki kituru ki ban sngap yagani ka Bible study limba ki YouTube channel jong ka balang nipan ni kini haga kerteng Jesus Christ amen te hatuk khat bakhat lai ka yathu sepang kai ka belajar hadian bau tu bamatla na mendang kha yau bau jisu la yo penpen ba ulit pai selagi bahiang masam sela snong sela thau nakilai iu kilingo ari uni umdei tu bamatla dan ki bong uni la bandai de we umdei tu kidan par biong udei dekat dan gejing ya keli gejing lengo apeng jungki komki bahieng komki paramajan jungu nomor usa hi sejan ndei bursa sejingai te ngi kan mau bo trai jisu lapan khiai ukumno ulamat la na do mendang kha bo trai jisu mi na ka temple ulai kendo yu ban ula pen khiai u bat kumno la pen khiai u ula biya haka kendo itu isbo kendo ba bo khle bat kom biya jungu ula bu halor ka khmat jung tu bamatla halor ki khmat jungu banang tau la phai u ong khile sha ka pung silawam ka badan hajan jung ka temple bat tu bata khmat hangta tiu tau bamatla ru ula le thikum ta prakhat ulamat la no dang kha tiu la le thikum ta na poi ka pung silawam ula petai ka khmat ula de petai ka khmat do mi nang ta ula i berarti khmat tikata ka dei ka jingpen khia ayuni bamatla ubriu bopli bom dan su kono ka jingkerman ka jingim na marshir ta ula rangba ka ta por ula sisong bet hangta ka gate lani ka phalor jong ka temple ka wein ki gate jong ka temple ban khrong namar umla ban trikam ha ka jing matla ka jung ban ulong ubriu uba tip tangkat tu kat ni namar ba ke ke bagi tip ki wein namar bagi dan bagi khmat ki ba laban pen laban tip lut dan regi dan ke kemengin se puri hadin ki ba tip bhapat tele se de brio ba skor bhapat de ki skor ki jung u ye ki jing kai ye ki jing tho khana ki bana ka Bible tingin saya yalap ye kata hadin ki khot ki bahdin tiune brio ulali phai sele yeng trai suru nang ta tu ula let no nang ta te ulali phai sele yeng de hasnong pat ki briu ki lengo kum ta kumno ni umdei mo tu bamatla nang ta na kata ke jinge kran jinge kli jungki usapan thikna hi la de ong de manga kan bakinum atatien su sephang kata ke jing pen khia ka ba u la yo mom tingi puli ye katu tu ki khot bakham suwa bakia kli ki ong katu khot bakhandai lani ka ba phra uni umlong tau basyong bat ubaju khrong kiwe pat kile ong ulong uni ken kiwe pat de ulong srimi u te ulong manga ken kum tau la pen scam hapreng jungki bo de mu uto ubaki jui i kum breu bo matla nado dangkha bamentau la pen tin na ba ula posisi nong kum ta kile kli i kani te ki kli suai u meyo jing pen khia kumno pen pe ki khmat ki jong me u ong don breu bakatang jisu ula batha yenga ula ngamut ula thau is bo khando bat ula ta ki khmat jonga bat ula pha yenga bangan bata khmat ha ka pung seluam te wong bat ngala pet ki khmat
kile kli u hangno tau dan kiatho hayu yatho eki ngamtip namar dal depan khia to sum sum ye kran chu badu lalit no sunu tum tip uru la pan khia du la sung kemen la phai no siang mo tin ri ka wi ka bo new brio uong ni habaki kli u ketuk dekat ke basifo kumno la pen pej khmat jume wong ubriu yau balakhat jisu ula thau yes bo khando but ula tai khmat junga te ka wei ka bo tip hi la da ukhlam padi i yau try jisu namar hapor budang matla mo daw la le cha ketuk pong usai i undawan phai try jisu dan syu khlam kan do syu te umpat i tenri sutip bagi pajba ya khot ya u jisu tangkata tu ya thu i kita ki parasnong ki bahayeng ru bau brio bakateng laniu bagi khot u jisu mo to te na bagi la ya tokit kum tai u ki thikna manta bola pet sisa dan rei kami ke jingkeli haki kumno yo jing penpet mo tun lai thu makanam taru kimpat hun balai kimpat hun ni i bakadan ke jingesno jong kata ke jing penkhia ke jong bat ke sngi sabatan nomor dei ha ke sngi sabatan bo trajisu ulapan petpat yaki khmat ke jong te na kata ke dau kini ki lengo kumno balapan khia u ha ke sngi sabatan balai nomor ba ki jiu ki dan ki badapat perkheng sabatan hadu kata-kata ya ka ba khamtam ka ba ki farisi ki nongelam niam ki batha ki ban ki septeng ba lada kli ki manu pen khia yauni ubriu ki septeng ban ong bo de jisu namar ki jiu lani kita ki nongelam ki jiu ong ni ki nongelam ki dan kata ke jing syuni try jisu wan hadu balada mano ki fly jisu ki ong kin weng no eki na ka jing long khat ka senakok long ko ma sha weng balang ni si jungi mo te mo ban sha weng balang ka long ke bas ngo si bha do ye ka jing slok bat ki wei pat ki prabungen ki jing seng bat ki wei te ka ta ka de ka bagi sep tieng bat kadan rugla se ka jing ngo lengo ba hakan kom bola ban pen khia yu brio namar kitip ha 4 judan ka jing pen khia yu brio bo matla na do mendang kha ha ka bible mendan record ha ka bible na do basdang hadu kani kapor bala pen khia la pen pet pat di khmat jong brio u bala matla na do mendang kha ki dan ki brio ki bala yo jing pen khia ki khmat ki jong ki na ka jing matla jong ki dei ki bo matla andar khamadin ki la he ki la long khna ne samla ne rangba namar ka no ka jing sistem ka baki yo te dan ki bo try suru la pen khia ki bokom kita ndrei ka record ke thu sai batang uni brio yo bala pen khia du try su na ka jing matla bau de bola matla na do nang ben na no nang ben mendang kha te gemenong no kedai ke miracle ke bak hampalat liam banya ki wei nomor 4 judan ke jing pen khia yo brio bo matla na do mendang kha te ki jiu te ki la suthu ma ki babon na ki suthu bakani kamla ban long no brio kam dei su ka bor brio te kani te ka hab ban long no blay kidon ki record sebagai jing pen khia i ki brio da ka surgery kampat sedang tat hadu ki snam khat news pa ni ki khat praspa bo wave surgeon ula puit yo wave samlan na menta ka katrak badula pen khia yu te shwa jong kata ki le ki dawai ta bat ki te la nyu baga umbia ka de ka we ni ki dawai ki ba khlan ba ban pen khia yu brio na ka jing matla
Te hapeng ki jiu te kadon sakajing le niam bat kiwi lani de kiwi pat ki jet ban riu ki don la ki jong ki jing le niam la tip sepang kesnong lo adi kaya ke bathok kitab jing pen pau ke balang hang to lani kesnong hi bagadai kesnong ke pau nam tam ha ki tu ki por ban pen khia i ki briu ne ki khmat ki jong ki te bon ki briu na keleng ke perthai jong tu ke por ke kham tip be ke teng ke himarum ke Europe lani ke Middle East Asia lani let's say sedo Iran kani ke Persia menchua lani sedo ki benta jong ke India ti ki briu na keleng gitu kiri na Afrika ne ki bayo ya jing mat la ki khmat kilet sya lau dikaya banyo ya jing sumar jong ki nong pen khia ang tu ki bas sumar di kan jadawai tela da pet ki kitab jing pen pau kan nong ka balai namar kan ka nam jong ni ka snong te praji suru hobo kren ya ka balang ka badan lau dikaya usim upanan kam de kata nam jong kata ka snong ka kitab jing pen pau kan nong ka balai da pet kitu ka kedekat ke ba ningkong ke ba ar sorry kamde ke ningkong sorry kamde dekat ba ningkong ba ar kani ke dekat ke ba lapoi khat sau khat san deter tong cipuli na kitu dekat ba kamadien bau trai su sneng ni kani ke balang hang tu dekat bukan riu ong kumta na ba phalong ka ba susai kriat ruem sit ruem ngan saprino ye pha na ka sintur jonga na ba phaong nga ka bariu bha bat nga lapen man spa tingamdan ka jing kedu ai ruem bat phamtip ba pha hi phalong ka balonat khop bat ka ba jinjar sat bat ka beduk bat ka ba matla bat kabaling khoj teu try so penra megini kabalang bakalong kabalang ka bos ti la di la se bat mar bakasnong kolom ta bakila ki don ki dawai disen ki long ki bakot ki bakhia ki long ki ba biang narong sedong ka spa ka fo ka deiru ki bas beruspa ma ten reha ka ni ka wen ki jing sneng jong try so ong bapalong ka ba matla namar ka nam ha ka tagasnong kedai bakadai ke senong jong ke jing pen khia iki ba matla dehang ni utrai jisu ukan tho hakum ka farsipat kan ndai ke jing matla jong ki khmat kedai ke jing matla pat ka bakan jam sim ki khmat jong ka met te la ken ban pen pen ndai ke jing matla ka bakan jam sim pat ka dan haki tikani ke ju kala jia lupa nadu ka por utrai jisu udang ya ka slakhndo kani ka bau kren kitab jing pen pau te kadai hadin bula mi pat bau kren ni ki balang ndre kani ka bangi puli pat hau yones kadai ka por budang don kani slakhndo to te kani kadai kata ka jing phla ban kita ki pat ba la se preng jung ki ong ba em kani te kadai ka kam ba phlangi de ban jalam mi ki sinong ki segi nong sensiar jungi nong sensiar niam kham tam mo timdon pat da ka wei ka kenhun sensiar ka ba khamalor ban ye gani ka kenhun jong ki farisi te kim sunang ban sinu sinuru namar haba kidon ki anya prengi jiu da pen khia no nyang tholi ru hablet ye kendo ikiling do hable ai ki jing aingu hoble leng ba kiling do tukum ta ki sulingo ikani lesi ki perkhat em kani te ka dei ban pentip seginong sensiar niam mo ki ong use pangkani ka dain em ka bano blaine ka dei ka basu le daga jing thok daga jing syukur tele sedon pan apreng jukini ki dei hi ki ba labat scam perking ka ta sabaton ka baki hikai ki farisi ka bomdei sisa ka sabat ka jingbat sabaton ka bau bleu hikai hadu kata ba ye berit ibabha ban nyerap ki para breu mlong syu bande tekinyo balada ta umbia aki khmat jung breu ban penjami u kesing sabaton kata ka de jing pen khanya ka sabaton nomor bikinyo bak umbia ka de ka dawai
Tikum ta ban ai da wai ubriu bopang ha singi sabaton kimsha ki ong bakata kadai ke jing pen khen ya ke sabaton pi kata kadai ke jinglong jong kini ki Farisi ki bala pen mat la ye ladi ya ke jing sisa na ketin ublai bat ki kwa ban pen bori ki pat baru kum ta tiu trai ji supan upen khia la kum bo upen khia khnang ha singi sabaton tukum tahu ya kendo ya tengko ba bat ki te yu ne ubriu bo mat la tu ka jarang khat ne bo trai ji su la jet hi la di na maru deu khon ublai udeu ublai ula banjit hi ladi banong angan penkhia khnang yu ubriu si sabaton khnang ban challenge gini ki Farisi nomor baki kila penlong da kaniam lajong kam desu kaniam ka bo ubriu ai lembagi hukum ki jong ta ga dau kini ki pajba pati ki sngolinggo ngan ki ong ngide ban siti gnong yelam nyam mo ten kila len ki tu khot khat lai ko ong kila yelam ya u ki Farisi yau tau berjumat la mencua. Kedekhat berkat sau, te kalalong kesingi sabaton menbau Jisu la tau ye te isbok kendo bat bau la penpet iki khmat jung. Kemat ketuk kesingi ke bau penkhia utrai Jisu yau ni ubriu ke kesingi sabaton. Kala aja khamachua la se sisingi arsingi chua. Te bat idan ni jing tho jong yune sudah ong shai ne bau Jisu la tau ye te isbok kendo bat ula penpet ik maju nomor kata kadai ke kam ke baki kinyo kadai ke jing penkhennya ke sabaton batau wat itai sbo khando digi da kumbia ke jo mo ti kedokhat ke bakhan riu hei kedokhat bakhat san nomor kata kita ki Farisi ru de kile kali yo upan kumno ula yo pet ki khmat te gini ki Farisi mentaki keli yuni ubriu ki kwa ban toket ladi kita ki pai ba tikila yathu buni ubriu bomat la bosong basa kisnong jungi ngi thu bayu lamat la ndu dangkha menta bo la pen den ki Farisi kim hun namar gini ki ubriu la yathu la se ki Farisi ki ong ba ngila keli yu ong bo Jisu ta daga sbo ke bo thau de umbia ba ka khando uta iki khmat jung den ki Farisi ki padhon ki kwa banda keli kumno de hoit kalong ka badai ban investigate mo khamtam ka ba phalagat kata to mo kumno la yo pen de kumta ki keli yu teu ne ubreu ujubam ulabu yesbo khando haki khmat junga ban hey khmat junga ngalalet betaye ladiru kumta ngayo imat tahu siang kum tabe, la kamling kot kini kijing batai namaru lese ulah taj ban batai mo hasnong ye kelilet wehdin we kumno meyo kia mo tiki tu la jubam kita mangila puli menne nak tu dekat ke bakat we uteu lo itu badul ong ubriu yo bola khot Jisu la thau yes bo khando badul ta iki khmat jonga badul ong hanga to khilet taba bataru ha kapung sum siluam kumta mangala let bat ngala beta ngala pet ki khmat ula de ong ye kata la sila bunsin mentah sak kelibiang keju sai ki Farisi teu khlmi thu shu ki details wi thu tang ke badan kam khnang ba kin su thu ba u ula pet ki khmat tuong kumta ngala yo iman kadkhot bakhan riu on kumta ki bana kita ki Farisi ke le ong uni ubriu umlong no blai naba sumar ya kesngi sabaton tinggi Farisi ki kentho menta ndai ba ki kentho isfang tu matla kentho isfang uta ubala penkiayu uni ubriu la da ong ubriu ubo penkiayu de uta ba ki khot Jisu dan ki Farisi hakajing ibenjung ki yo tra Jisu tang ban mention ya ka keteng jung uru kim tre ban mention kisi ong bet uniu brio kabamut yo trajisu kiong bom dei ubriu ba na ublei lani ketugo ngan puli biang uni ubriu umlong na ublei na ba sumari kesingi sabatan tiki ai daw blei ki keno ba dei na ublei na mar bo la penkhia ya uni ba matla kesingi sabatan
Tega singi sabatan tega dei kesengi kebadan ki an ki jong blei ha ki hukum banginum le kono ke kam ha ke singi sabatan. Tenrei keba ki conversion jong ki ya ke singi sabatan. Kerkom batai jong ki ya ke singi sabatan. Kalau palat ya ke bo blei ong ha ki hukum. Ha bo blei ong Nemla sin sabaton kamat kano ke bapen mentoi ngi ke nementa ke kamai ke ji jungi. Namar bu bleu kwa ingi bengin song tat ke singi sabaton. Mo dongi ngi song tat nak ta kadau ha singi blei mat sisen steu namar ke dei ke hukum ke jong blei. Banginyo ya kata ke jing cak tat na ki kam ki bangile man ke singi banginyo patru bantrei ki kam ki bakan jam sim. Ta kadau ngi wan jing seng ngi mani blei ya sengap ya ketian jong blei ngir wai ngir duai ke singi blei namar ke deipat ke jing trei ke bakan zaman sim ke bom kata ya kata ke jing deipat ke jing penken ya ke sabatan namar blei te ong sefang ke bangingi le pat ki bakan zaman sim ke singi blei mo te kata ke dei ke bakini ki breu kini ki farisi ki batai Katagur kom upen kanya ke sabatan kat kom ke jing soto jongki kamdai ke sabatan kat kom bau ayu blai ki hukum mo de kat kom jing soto jongki te sing sabatan ani ki bon ba kita ki an lada ubriu ni le kran kani upang mdai ban ai dawayu tenrei lo dok khamjur i kum bunyap no de ban ai dawai tang bun sa jing im mdai bon jam hadu kata ki twist ya ke hukum ke jong blai te lada penan kam kanu kedawai mlong tagamut kom ko umbia ki nyau bakadi kedawai tagurukom te ki bos ki an mlaban let jinglet palat ya ka khatsan kilometer ni khatsan mile kum ta ki bos ki an ki balai fujat mlong benet jinglet te lada ki bri ki dan ki jinge ki bakrau ki let jinglet tagamut apoy ka jenjar bakrau te kini ki bapelong ye kini ki brio ba kin persya yu jisu namar kila penmi lagi jonggi an de la dan uba penken jisu badan the way pat ubuan le persya ye ka bor jongki ya ka ikhtiar jongki bad kumta kimla sya ki kwa ban penduk lat yu lani wat ban set bendi yu lani wat ban penyap yu tinggal pulih hakalan nong kebanyaw lani kita nong kebesan bagi wat ban penyap yu namar kim la sya yu trai jesu ula de penkiat teng yu we brio sing sabatan tonang ta aba kalong kumta ki kali yu ni brio ki la kali ki ong pat uni brio mdei no blei ba sumari ka sing sabatan te aba ong mdei no blei kamat yu kata Abang umdei na ublei kemudian umdei ubriu balapha do ublei. Ubriu balapha do ublei ban penkia lani ban keren ni ketin ublei kiju ongru udeu prophet. Tiki prophet kiju penkia iki briu. Lani kile kanu kakam ka bafla ka bamla ban le da ka bor briu. Tiki ta ki deki prophet. Haba fi pulis ya ka kitab kisim sefang ki prophet kum Elijah Elisha pinin tu ki kamba jungki mla nyau te kibriu bro kitip bakini ki dei kibriu ki bawan no blai nang tan ki kran ni ke jing sisa bat kibriu bagi sngap ki suthu bagini ki dei no blai mla ban len ni kata tikini ki farisi ki kwa ban len bau jisu dei no blai kim ki kwa bau no briu un bakla kumno bau ong ba udai no blei mo te kiladep ong lupa bom dei no blei telada uni ubre ukran kumni amtai kamat bakin yo ban pensitom yu kiladep penmi lupa kawai ka an hando kata bagi syun yu jisu ki penmi ya kawai ka an balada mano upla yu jisu an weng no yu nakajing long khot jong ka senekok haga senekok tengi keren menel kumba sya weng balang tin menta gijiu teka khampalat
ka khampalat sisu bansa weng de khot na senekok ka de ke jing penstom ka bom de su tang ka jing penstom ka ba sipor ka de si jing im ka de ke jing tim ki ong ka de ka curse hapring gi jiu bansa weng de khot na ka senekok te don kumba arf saut li gi jing pen khan hukum ki ba ki ong to la da ki de ki badang kham duna ka ba ka jing le te ka mot weng ye brio na ka senekok tang ka ba life host ni hadin life host ni ula ban beteng biang ban long khot jong senekok dan re ki don pat kita ki we pat ki jaj an ki ba ki khen bala do brio pen khen kita ki an ta ka mot de ban weng yu si jing im na ka jing long khot jong ka senekok dan rem dei ba ka kut tang ka jing long khot la da sudai ba long kut ka jing long khot ka senekok rodang syurukom umla su banyakran bat ki parabrio umla ban thiet jing thiet na snong umsya ya ki brio ha snong bakin di jing di yu te bukom tau brio te lapoi sa ka jenjar ba nada umla asu ban thiet jing thiet na niam dan su badi jing di yu lakut ba stang du li phet wir no sui sui li wat bela sui sui dan rei un na yu un thiet e rum long dan batra di yu hadu kata ki pensitam tuni ubrio ki wat dong yu bo un ong e phong jisu ban plai yu khnang ba kinyo ban penen kami kata ka an bu pen khen ya ka kata hukum jongki te ka we ni ki hukum bagi dang penmi thamai de kata bala daw nu brio plai yu jisu kamot de ban chuweng yu na ka jing long khot jong sinekok ka tong isem ka khot ka bakham sedin hakapor ba ki khot ikimi pa tong in sapoi setu ti nang ta ka khot ka ba ka jo hi ka khot ka bakhan riu ngidang puli ka tu ka bobot kong kiwei pat kile ong kumno brio bopop ula ban le i kamba kat kini tagumat na penenggi farisi ki dan seki wei pat ki bom ya menjur bat ka jing ong jong kitu ki bahaswa pi kitu bahaswa ti ki ong ni brio mde no blai kamat haba om de no blai bu le ki kamba om de no blai kamat bu de brio bu syukur bathok de nongi thul pa balam ner kamat de brio bopop tikini ki wei pat ki barang pensong nia ki ong la dau de brio bopop kamat bom de no blai kumno la ban le kat kani ka kamba kabom pat jidon bale menno nadu pasdang ke history jung brio nadu adam te kami kata ke jinge keren ketien prenjungki ke jinge pran bani iba kala don kum kaniru khamen shwa Nicodemus hakapor baki mut ban kem yo try jisu da kham da don kanu ka sabot ka babyang shpa kem beju Nicodemus bade weina prenjungki ula penmi ya ke jingkeli hatu la ban syukam yu brio kum tu khlam da don ke jing sakhi ka sakhi setar ka babyang lani ki witness mo ka jing pensisa kata ngisem kal nong ban nyeu khot san pho ngi lapit teng ni ka tu te kirang don siki we ki poru ba ka don kum kata ka jing e pran apreng jongki ka ba khamadien ka don ka nong ka ba khatar kadai nom khat ar mom tu kaba kadan kata kajing hoi kadai nom khat ar ka khot basaw fuar tong in chupuli ikatu kadai ka we ni ki nuks lani ki jingjia ka ba ki prat hi pat paramaki paranong yelam mo te kalong khat ar khot saw fuar hoi ngin sa pois biang sigani ka khot adin ten re tangkum ka nuksa ngin chipet indian lakum taru bon na ki nong sensiaru kilenget hau rei namar kita ki farisi ki me apply kata yo bon kentat no yaki nagasenakok tikat ni itu hadin bo trajisu ulale iki kamba bat ki bon gini ki bomet kini ki nong elam khamtam te rei ki don patru na preng jungki ki balanget hau
kong kani ke dekat ke besau puar. But kini ke belangit jauh upan, kidon hi ke jing seir namar ba kidon tangkandiat, kumta kim pelapaj ba yau jisu. Kadon kata ke jing septi yang jongki, tewang namar kita ki farsi, kamu namenta kita ki ba persya, wang kim ya pelai kata yo bon kentai no yaki nakasenekok. Kita yang bayok siakan tait nak senekok. Wat kinong elam hiru. Mo. Te hakani kejing jaru kadon kejing ting jong kipat ba. Bay siakan tait nak senekok lada ki playu jisu. To jayu pat kedekot bukan nyu. Nyepit dekot bukan nyu. Kile kelipat yo tau bomatla. Mami kumno me ong sifang jong u. Namar ba ulapan pet ikhmat jomi. Te ulai tu ulong nang itu lupa. Tementah mentah kila pai biang siu. Ki kwa banyo ban penrem yu. Banyo ban be no yu nak seneko. Te ki ong me pat me ong kumno sifang nu briu ba lapan pet ich macam ni. Ningkong li kim trenget ba ula deu bula pet. Ki ong le se dan bathok nu briu ba jupet hi. Den rei mentah ki hab admet ki hab ban priang bodai sisa. Namar kita kipat ba kilawan itu uni brio itu te ki kwa nyo ek opinion jung u da ka jingkerman ba un kren e ban playo try jisu ba bakinyo ban be no yu na kasneko te ki o me on kumno sifang jung uni brio ubom ajing sisa bupli bomat la temo dan por kejing jung dan kat bor hi ban ya keren sifang kita kejing tai sifang kanyam sifang sabaton mo ute hakajing sutho jung kabelong simple bangau brio bomatla bangam myo dan bala pen khia inga tu ni brio pat ula pen khia inga tu de bandai bawan no blai kamut ude prophet no itu lupa tu wang yiki rukum jo septin ban yatho lasi utip badan kata kajing pensitom balada fly jisu ansa syabe nak senekok ansa excommunicate kumbaong hakitin paring lani ngi ong syaweng balang mo te kasenekok kalong kum ka balang yiki jiu kumbalong mengi ka balang kasenekok kalong ka balang to te uang bit kumta nang tungi pulipat tu kadkhon kebakat pra nrei kita ki jiu kimyanget sifang juu baula julong ubamatla tepet haba kila ong kumno penpet kimo penpet me ong yu sifang tau brio penpet khmat jome kaju kapor pat empat nget hi dang kwa evidence susu kamot nget je kabal ong ki pat ba ki bon national juu banyetu nei tekani kadai kanuksa kaba mi ba apreng jungi ki briuru bat habaka dan kum kani ke jinglong sami ki jing ki babon ki mlang salang kini farisi jing syakim dan kamsu ke proof bakal jia sisa bola pet nu briu udai sisa umatla na do mendangkha ndrei kim hun long gamba keli apo kot mo keli si keli kum to kan te menta kila sekai ki kwa pat ban khot sei ki kimi ki pa ju te ketu kadukot keba khat pra gitu kata ban bola yo pet ki khmat tat anda kila ya khot iki kimi ki pa ki jong tau bola pet ki khmat to nda kila khot khot ba khandai bat kila kli yaki kida ong uni ulong khon jong phi yau ba phi ong la khamat la kumno te bamenta uyo imat lightly jingkli uni du khon je phi mo kata te kebaningkong mo kabar udai mo ba phi khai u por phi khai u de bomat la lupa na do dang kha kabalai pan kumnoti bomenta uyo imat tika balai tika di jingkli be tika pai bar kim sutho tika kimi kpar kim sutho kilai kendo uni khon hayeng ulawan sieng kilai iu bula pen tenrei ban ong kumno pen pe ikhma ju te yakiru kam dai ka basuk ban jubam tenrei gini ki farisi ki kli telase
Kadang kejing tuhune bawa ikime kiparu lagi play Yesu bakin be ikinas nakok. To ki jawab ini kime kipa dekat barpo. Kita ki kime kipa jong kile thu haki bat kile ong. Ngitip bau ni ulong kuan jongi. Question number 1 la jawab. Mo. Uni du kuan jupi te hoi du kuan jongi. Ngitip skam kata. Kabar lakai ubamat lama na dangka. Ta kabar ki jawab di kataru. Bat balakamat la yuru la jawab. Haka balai te ban jawab. Namar kitip ya katakaan. Mo la tho ni dekat bubut. Te kabalai ki ong kumnoi kabalai. Ndre kumno bau la imat mentang ngimtip lani bau yo imat mentang hei lani Wei balapan pet jiki kemaju ngingim tip hi ula biang kerta pinya keliu onya thu hi sepang yaladi. De nenta hak tu jingkli balai te esha. Tiki ombet nyim tip kumno pen pet ban ngimi thu hi nyim tip manu tau pen pet te la sehang ni te la don ni jing sep tieng te la len no kan kitip te manu pen peju namaru ni bo mat la hapo snong la dep ong bo briu bagi khot Yesu ula pha inga ban am tam ta ula ta ti sbo khmat junga entau pha inga ban beta beta khmat po pong seluam nang la dep beta la ngala yopet mo te la dau la yathu snong te yeng lit la tip ha kimi khpa tam bagi tieng bayo habaki ongkum ta te gamut yo sabe na kasnekok te ketu dekat ke bebut ke thui kata te banlaj na kata ban hab jawab ki ong udiu briu bla he te bla san la he te kelino no ki jiu ki khan ye no bla palat kharsnam ki de ki bla rang ba ki de ki adults ban nak ta daw le se bagi jiu ki khamlong rang ba ki kham start kham simpang bani ki bebun ki wepat nomor ba la nyoi ki bakil abyang gapor perkhan adong sedong hadin bakil cross kharsnam tagadau habaki kimi khpa jong trajisu ki lam yu dang kharsnam se Jerusalem namenta bani simbenta ga jing khwai ga niam ga jing lai dagil lit phai la poi siteng lenti ki la dei tang siteng lenti ki la ya lai sngi lenti ki la bo khlamdan lang bat ki lit phai biang wat yu Yesu no don udan pot temple ula yu uya keren uya keli uya batai nak ketin jong blai ban kitu kinong hikai po ke temple balai bagala banlom ta namar la nyau yu ubalarang ba badu try Yesu namar ka jing tip ba jong uya ketin blai te udan ru pat kesap ka bakham klan ba ka penlengo ye kitu kinong hikai po ke temple ye ka jing tip jong te kata kedai ka custom la ne ka culture jong ki jiu ba manu bala palat kharsnam la nyau ki blarang ba takadau phin pe kini ki sipai menta kini ka thama Israel ru ki bailong commander dang khat phra ka khandai snam dan ki basa asiat dan ki bayam ni ka thama ka badan ta Israel te ni kata ka jinglong state ka jinglong start jong ki ka munjat ban riu den re kam de ka shortcut ru nomor uno samla jiu kan bunda poi khat lai sosnam ya ka tora ka tora la ni ka tanak ka de testament ka barim ki babun ki benta jong ka ula tip na dong sidong lendat ru kila te ka ta ka de ka penlong ki bikin long ki barang ba te ka ktin ublai sha ka pen long yu brio bon long ramba bangi puli ya ka da jingit mo te kedokhat barfuar kita ki kimi ki paju kila kran kumta naba kila ye septing kita ki jiu namar kita ki jiu kila la yakut lupa balada uno ru un play u bolong kris on kentai no yu nakasnakok tagmat sabe no nakataka ka jingim ka ba
kaba sebentar nak jong ki jiu kum ki dekat jong ke senekop tiginir ki septing kimi kapa jong ki septing uni beriu tu bopli om semperkat ya kata ban septing na ban syong bet udah prophet nama rupan kiai khmat cuma te ula sedang ban jawab kemut ban plai utra Jesu mo tanang tu dekat kaba arfo lai mentah kim hun kini kimi kapa ki ai da jawab kum kata te myo phai biang su ni bro ha tiet biang yu nyon biang yu ban yo ban lai penhir keput yu nomor melasa te ban priang ni kata ke jing sisa te dekat kabar fulai nomor kata kita ki hey sorry arfusau kumta kilai khot sasisen yo tau brio bala julong matla bat kilai ong hau to ai burom hau blai ngi tip bo tau brio ulong bopop ini kong ki ong uniu brio umlong na blai menta kila ong pat ta ka bakham ka bakham khor ki kan tho yo trai su bulong bopop te khlam da wat ya ka tanrai khlam da kali khlam da investigate khlam da lai ki kat kum ka ba priang ka jing sisya la su keno bet bo trai su long bopop mot balai persa yu blai mo kawi na ka ba ka jing mot ne bong bopop ko mot de balai persa yu blai ude no thu lupa balam ner bat kum ta ter ude sikri jong setan kata rekom nomor kila ju ong teng ya kata kila ju ong yu bau dan kusut habau kerani ki medon uksoi ta de ka win ki baki ki accuse la ni ki kena yu Jesu te mentapat ki ong bulong bupop ki ong ya kata hano ki ong ndai baki kendu tra Jesu ki ong bet persayu ki ong nu breu bopli ba ayo jing perkhia tapi bopli la yo jing perkhia ka jing sitom ju ka jing kolet ju de ki bon snam yo ya kajing kemen bani i khmat are penjenjar pat sedak wei rukom teteng teng sultan ju sunghun ban plat iki breu silong bau plat ublei pat umla kan ban bat sai ki breu tela yo jing plat na kajing matla ki khmat mentapat sau breu utangon yu persyang yu ban torture yu de jing kali khnang ban pengat yu seki an ki bakhlam song nia tinggi kenduk ia kata hari ni kesengi hangno badan kinong yalam kibam penmatla ia ledi ke jing sisa nomor bakil adan kawika kenong no ke keno ke list jong ki jinget jong ki baki ong kane di jing sisa kim tre suban pediang ya ke baki ong ki wei pat bad lada ki wei kim tre ban pediang lada ki brio ki badan ke bor kin pensitom ya ki tohoet lada ngim pediang ya ke baki wei ki ong klam kano ke jing sya berngem kata kaya takwe mo ha ke perthai tingi dan la ke jong ke jing tip ke nongrim ni express lagi jong jing ke jing sothu ban ni la menan ke jing fer jing mut kata ke julong hi para brio tenrei lada penbor pan bahab an pediang ya ke jing jong no daka bor berlada empediang kemut bansak pensistom hangta baka kelas niu na dong sidong kinong sensyar ki bolong ki diktator ki lek kumta inu i an bakila penmi maki ki ong di an la penlong kum an blai dadan mano ki bala persa ki ong gini nong kambam man walada kita ki brio jing sya ki klempen ken ya gono ka an ka badai ka baken jablai di kumta kadon kani kajing tangon biang ni bupli ni bumatla te kiong swas pong Jesu bau long bupo te ndrei swa bikin ong kata swa bikin ong ngingi tip bau tau bri long bupo kim ong ra kerteng kitip bau kerteng Jesu namar kile kendo yu dan sidante kawai ke jaka pajba ya kendo lek mudui rei kim kwa ban ong keteng gitu kim tre ban acknowledge ban pediang ya ke keteng gitu Jesu de rei ki ong yu brio to ai burom hau blai
balik orang kata ai buram ho blai kamut iu kata ndai bakimut ban ong ba o melayo jing penkhia te menta mede ban ai ngo iu blai ndai yu ni brio u bu penkhia ye me bu penpej ma jo me te kam haji sia kamut sita ke jing mut jung ki kalong ban pen smayu habo ong to ai buram yu blai kamut kai ka men sa jawab menta jawab bet ya ka hok lum ta mekhlem ai buram yu blai kamat ba ye tho ye ka jawab jume lakum ba me kran khamat jung blai bo blai yu asmo ye me te jawab bet ye ka badai kata te me penun buram yu blai te kata ka dei rukom ka ba jing sa ki brio jung blai hi ki ju penun kam haba ki dei ban sim ye kono kono ka jing rai ka jing bisar pedeng jong ki brio bat kam dei ka basniu haba ong bangi dei ban keren ni gajing sisya te kala ja teng ha history jong ki jiu ha kapor jong Joshua namar ba kadon gajing penkhen kajing lalot ka jong we na ki khon Israel akhan bat kayeng kasam jong te kila sim ya ki bakodor kila buri bat kim tre ban phla ya kata ka jingle jungki te Joshua te ulong nong ilam jungki te usu kwa bet ba ki kin na ya ka badai bagin phla te uhap ban khot ya ka jingelang namar bu blai upha yu bun khot ka jingelang ka kenja assembly jong ki Israel takapor te da pipin kitab Joshua ka nong banyau ka khot khat khandai insiam ya kata ka jinja ka dei ka bajrong tengin puli lut kani kaba ong kasdang da kaba ong kapop jong akhan mo te da pidon por sapuli ladi ten rei kadukhat kaba nyau ngin puli no do kaba riu nong ba nyau te kadukhat kaba khat khandai jingsia tongba da hipet no do kaba riu tatar kumno bo Joshua ukhat ya ki nang ta tang ye pai khan riu khan nyu khat phra ka khan dai mo kum tau Joshua ula khi dang step bat ula walam ye ki Israel kat bakum ki jat jong ki te la kem ye ka jat Juda to gani ka de ru kom bu ka de jinglam jong blai ban ong hapring jono badan gani mano bal pop tu blai wilam ikiken ningkong na kajat Juda penyeng ki da kajat te ong ni la kem te na ka kem na kajat Juda bad ulam ulam ki kur Juda te ula kem ya ka kur ki sera te po Juda te bon ki kur tu kem ki tu ki bahir peteng no sera bad ulam ulam ya ka kur ki sera halau briu bad ula kem yu sabdi tu sabdi udeu kunja parat ni kunja padat jong kanu kawipat ke benta jong sera long bahir peteng no sera nang ta ter ban ulawalam ya ka yeng jong u hau briu te la kem yu akhan ukhon ukarmi ukhon sabdi ukhon sera nagaja Juda khot bakha khandai tu Joshua ul ong hau akhan ko khun tu ai buram nga kerpat yemi hau trai ublai ki Israel but tu phla hau but yatho hanga menta ye ka ei bomelale he ye ka ei melale wat buri nanga te kata ka di kerukom ke bakum unong yelam wong yu pe shwa ba men ngan klijing kli nga kwa yemi men phla da ka buram yu blai kamot ba menum thok menum kran ni ka balam ler kata ka de jimut bong to ai buram yu blai tikini ki farisi hakani ka ji kendo bun hu matla ki penan kam lagi ju kitin kan temaki pat te kim kwa banyo sngo yu na u ka jing sha tang bagi pensep tiang da kata ola da me kran lam ler kamot ba me men pen kenyu ya ka hukum blai bat men sa sya penstam Teki ong kumta.
tu ai borom hau blai tu dekat bersau ngi ngitip botau breu long bopom onda kum tau le tho barulong langalong bopom hei laulong bopom na em ngam tip ikani ka we ngatip baya ka bang ngajulong ubamat la menta ngayo imat tu new breu ni i ka jing start bu ai blai upat wong ngam la ajibab ikata fiong breu bokumno bopom na em tang bakawai ngatip ba menchwa ngalong breu bamatla menta ngapet bat kata jingmatla kadi jingmatla nadu dang kha kadi ke bafla ne ke bafla ha ke jing penkhia te ngatrai ngi kan mau ye ke jingruai John Newton du nong khai mrau ha kita ki spa snam ki ba menchwa nadu khat nyau ayure hadu khat pra tin raw la kala ka bomot John Newton utho sibun ki jingruai re ki jingruai ka baponam tam jung ka badon ki kot jingruai jong ki balang kaleng ka perthai ka don ha ka kot jingruai jong ngiru lapan kala hasi ka bo sedang di kentien ajing ia ba phalatam Keketeng haka pareng kedai Amazing Grace. Ngitip maha mo. To haka kasi kadon ni kejing fair haka translation haka lain ke basau jong dekat beningkong. Dengan sepuli kani ke dekat ke beningkong jong ke jingruai Amazing Grace dak pareng mo. Kong Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost but now I'm found. Was blind but now I see. Ubamatla mentang apet. To hakat ko jingruai kasi kani kalain basau la se na ka jing jong ki translate ki mla banyo ktien to kapor te ki bo da ki kentien pen im ula sisa. Ajing pen im ba phalatam to ho hey ajing ai na jing pen im mo to ajing ai ho. Tekatu teke biang bah Amazing Grace mo hoi ban pendap daktin kasi puram myo hi nomor kong Amazing Grace, how sweet the sound ajing ai kanu thiang kasur jongka kamat mo tendai la siom bet ba platam ka ba pen iminga ha English kong that saved a wretch like me bala pen iminga ubreu besertok lani uba lado jingkermen rich kamu belajat belado jingkermen langala ja yang ala sem tikani tikalong kumju I once was lost but now I'm found haka to lain makhadu English kong was blind but now I see haka khasi kong pen im ula sisa to tele si kadon kijing tu kapor ban translate kidon kiwi ro ki ba translate ngalai i kamadin Tilada si penwan bet nak English la seban mia biang bat kani ke jingruai ke surjungka la ban si ong lingkot matla mentangai i lani ngalamat la ubajumat la mentangai i pat te kata te ngangai bau John Newton bau thau ni kentien jangan ni ke jingruai ukan mau yo ni ubamatla bau jubab iki farisi wong ngatip tangkawai bermencua tengah bumatla menta ngapet tangi pet biang tu dekat kebu wong kata la ulong bopop ne em tu dekat ke barusan ngangam tip ya kani kawai ngatip bala baya ke bangala julong bumatla menta ngayo imat kami ada hijau iman, abang now I see kamu laban iman laban pet, mereka tambah supet, mereka badai i, mo, tahu. Te kata kadai ka bau la flamu, te katno hangning i kejing seluruh ban keren bet, ban stick bet bau dari jisu belapan kiayu. Septiang kata kejing siap bet naseneko, ulayos ngo. Bagi beri dia keren mo, lada fly jisu te, siapa yang nasi nekong, septi yang kata. Tenang tupat kadang kapiteng sisu kini kejing keren.
Kedekot keba arfun riu kile kelipat tiu kai ulale yami kumno lapen pet hikmat jami dan lat sudah kumno ban pen ngat yu keli biang hi kejupat bule yu nu briu yami kumno pen pet hikmat jami tu nu briu mensuau dei la se ubasepting ki briu matla temo nong rum not mo mentapan i namar bola yo ke jing pen khia nu tra Jesu kesedang ban mi pat ke jing seluruh kabaning kong i ke jing seluruh bu pen pau bu ong ude prophet bagi kali meme perkhat ude ni ong ude prophet kabar pan kiong bagi ong ni ude beri bopop wong ngam tip ude bopop ne bohok ne ndrei ngatip tang gawe bom mensuang long bom matla mentang apet sagani ka balai pat menta ki ong yu yetho biang tu bu pli lo yetho am sisin lo da yetho ngila puli tu dekat waswa mo lo da yetho te jawab no to anu kamta oh sorry tu dekat bar punyo ule yetho aki ngala ong hafi lamenne takamut na do menne ngala ong te phim ya sa skor hatu balai phiaman ban sngo pan phiru phiaman te ka ban long kisenran jung u te jing sisa kani kala long bu kala keren farsi pat mentam wiki utep bakim ko ban long kisenran utep bagi isi ki kuan penya Jesu te keren farsi no kan piklis kli ka ju te phikwa phiru phikwa na ban long kisenran ju tingi i baga jing slu jung ni breu kanang kiu nang kiu ubreu bomdan jingera jing sha bomdan jingera yadi kamai keji to por bomdan sukrong mo tenrei namar bola yesam yu Jesu ke jing slur kanang kiu na kiu bat kalong kum tayo no kristan ru wei la yesam yu Jesu ka basisya ka jing slur kan wan hu bom ting ban ong ya ke jing sisa ting yu breu kham ting yu blei ban ni ka bo ting yu breu akat no lada mangam firu habangi langit sisa Jesu lada ngilai syambau Jesu banginya beteng ban longkom ta ban ong bet ya ka bangi tip kalong ka penun borom yu banyi thu bet je jing sisa te hadin kata ong yu ni pad khot bar phufra andukum ta kile kren benyu u bat kile ong me melong usnran jong ta ndrei ngi long kisnran jong Moses ngi tip bo blai ulakran ho Moses ndre uni ngim tip nang no long menta kila kulmar makiru kim nang su banyakran bo te su shania dak wak penan kam keteng Moses mensuaro kila ji penan kam try Jesu wong sifang Moses bo flash sifang jo te kim la penyap nia try Jesu tak apor te menta pat sejuk biang te ia bagi breu ki bakwa banlan ki jing sisa yai la ban len ha bakut ki kemong no do mensim ki do ler mi biang ka ju iskeju tenri ki briu ki bayang ka nong rim ki la ban jibab tersiter da ka jing jai ban yethu ya ka ka badan ka don jungki te gini ki kren biang song Moses ki ong ngim tip uni ulong no kamot ba try su de nong wan wir na ina ki perkhat tor kom ki kwa banlen bude no blai namar kitip bude no blai ten rekim kwa pat ba unong yelam jong ki khun Israel kindu no maki ta ka bon no yelam te uni briu pan kren biang de kila de ta ki kham kali jing kali shu ki shu kren kan thom ta ha to ko khot ka balai pho kani sisa kalong ka pada ngopla ba phi phim tip nang no long habau la pen pej mat jawa mentala nang slur rasya are kumno mo phi phim tip phi kinong yelam niam phi ki batip ya ka anju ki jiu na dong sedong phi batip yu Moses na madang flash pa Moses kumno pat phim tip mo phi habau ni breu la pen khia mat jawa mendan mano nong itu lupau nong yelam niam po Israel bola pen pej pat hikmat jong breu bo matla na do dang kha te kata tela tengem mentau la slur la keren niki la kum bagi de kejuk ka level mo keren para farisi do te kila dom mentah te
Nrei nyetip biang bau blei sngau iki bopop nrei lada uno ulong uban mani yo blei bat ubale ekaman jungu ya kata ken sngau tu nu breu sisu ulam tala su thopat segi bemayan bau blei sngap ya ke ke bau breu bebet hakma jungu upan ke bau tradisi mo ateng bule iki kamba udah dua isu kepam tu nu breu songso umta bau jisu unong pen kia jung udah ubriu ubayo e kabon no blei lada udah ubopop unum la ban le kumta digini kamba daga dukhat ke balai fu ar na mendang long ke pertai jius ngo bo no ru ula pen pet iki khmat jong balak khamat la mentau ni ubriu la kren iki bukham mayan sisu ki facts ki bomla ban deny bamla ban len danon noru ban nadu penlong ke pertai menjudan manu bala penpet yo briu bala matla nadu mendangka udai bo matla kan dei bo songkrong kan repet ke jing tip ju mata te hoi kala bandan ke jing sngo ju pen kami kata tan ke jing slur ju pan ban pen pai kitien ye kini ke balan ni ke jing sisa nang tu dekat ke bar fulai helai fulai lemdau ni ulong no blei la ban le ru em dekat blai sau ke respon jengki ke le tho bat kila ong hu la khaye me haki pop sudah temi hikai mame yangi bat kila shop no yu shabar haga jingsha kani ke bong shop no yu shabar mde bu shop shabar jong temple ke dei ke jing be no yu na ke jing long khot senekop to hoi ke jing sia kum bomat la ubakinyo umat la namar ki pop ula long lupa sebar hi ko ke liang na ke jing slok apo ke senekop ten re menta ki la da penlong ka bakham tikna shu ki la be yu te kal jayu ni ubri hadin ngim tem la se na ngi yo ban wa di history ula dei ban ma di jing e bakhraun namar ula sabe na senekop ten re ni bahag tu kapor pat burang don trajisu ki bonru komuni ubri ki bala slur wat bandu ila ke jong ke jingim namarba kila yesem yuta bala ban penim ikam sem juki tu ublen kurku yegani ke jing ya puli jong iktin ublen ni kapor la khamya sim kapor khandian te kadon hi ke jing dawa minta ke buram ke jong amen tanginya duai kukpa jungi ubhapeneng ngi aingu eme nakabenta ktien jumi atrai ngi aingu eme namta ke jing phla jong nu briu ubalamat la nadu mendangkha buwong kani ka wei ngatip bangalalong bomat la menta ngapen airap ini ru trai bingin mat igani ke jing sisa bala in su thu atrai sisa bagi dan ke jing em jungi ke bangi matla atrai ni matla ye ke jing long ke bapop jungi ke jing long do jungi trai lada me men snobha men snusen yengi ban pen pet yi khmat bekenja men sim ke jungi komo mela pen pet yi khmat do jung ni brio men pen pet ru atrai bangila ban ye phlalang kum baplau John Newton ha ke jing ruai jung Amazing Grace. I once was blind, but now I see. Ubamat la menshua, menta ngayi. Try bubha tukar kui ke ketien jemi, ya ke bangila puli bakan long kanang ye tray ke dono jungi, banginang yo ban mat, ya ke ni ke bor ke jome try ke jing jungi man kesni, ya ke jingelam jumi iki baro. Nipan gini keteng ke badan botam, ke jong try but nong penembi jungi Jesus Christ. Batu airu bagi jing ai ke badap biang ke bakerhai ke jong try Jesu ke jingin ba jong bleu kupa ke jing slok ke batiang ke jong mensem bakhui ke na syong kerhai lambat ngilang baro bat kirungit hakeleng setlak ke patai menta bat hadu ala ketaru amen. Itu bleng kerku.